Nakitulong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngem. Ka beats aqua. Si postnem dang yai pinja slang. Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kalakamba kambang tingka jungusnam arjar arpunrio hadu arjar arpunyo kablapas dangshan hagaying dorbar kanwanra kajinge ya kajilla habakren shikilabat hai khubor mata kasngi u General Secretary ke MPCC uba Emmanuel Badwar ulakamba kani kambang tingka ke sorkar MDA2 kanwanra jinge hagayo kam yo jam kajilla bat kawe pat kajingbam yo benta ki panba Uba Emmanuel Badwar ulong ba hadin baka parti kala bishar bahai ke budget ka syamba bon ki benda ki bakongsan kim shimla yo jing rap ka babyang pat ka sorkar ka pan itang ki jing khen ki bahe ha ka jing lot ha ka jing te hindrai bon ki project kim pat rekam kumbalak milinti ka bala ban kata ka roy ka par pat ka jing yo kam yo jam Uba Badwar ulakan tharu baka mang tingka kam shimla ka do shai ki lat ban thau kam thamai ya ki samla nang ta ban mang khambon ka pisa hakakot ka khia bat ka puli puthi ke ai ka bakhamlong important matasi bangi kwa man pinsu thu ifi de shapang kani ka budget ka banan shu announce na po ka sarkar man hakini ki kindiat singi balengi kwa ban penni ya kani shakmat namar ba ngi ui lai sautili ki ba le singi khap ya pet kham bnya ka banin kong ka de kata ka capital expenditure meaning ka ba jing pelut ka sarkar hakano ka rukom ban kentiu ya ka yo ka kot ban kentiu kata ke asset creation kenang ba hadian habot kindan ki jingmi ki bapher how news nem uba yad man hakane ka sarkar ka ong kala pelut kumba 100,000 crore lais 100,000 lais pak na 100 crore namata ka capital expenditure ini ka capital expenditure kamde tanggawai kadang artli jad kadang ka capital outlay pat kadang kita ki interest payment and so on and so forth hoy ka sarkar kala khampanut khambon ini ka interest payment ru kala nang kiu khambon shushu kala poi sikiu kala poi kumba arspa sau crore sistem tang ka interest payment telada ka sarkar ka sedang penut khambon ru nginget ya kata hoy kala penut khambon ini habakut pan ka jingkeli ka bakham ngi kwa ban kham pen su thu ki pat ba ka long ba ka ni ka jing penlut jong sarkar ka poi shah ne em shi ki pat ba ki baret ki baria ka poi shah ne em shi ki pat ba ki badon kam ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki ka poi shah ne em bat ka pen mi ne em kita ki jat kam ki bapher pen pet ka unemployment rate jong ni po ka state Meghalaya kala dei kumno ru 100% plus lada pipet ka unemployment rate jong ka urban le khamtam hasor kisor bapher kala dai kumba khat 8% kam dai ka bakai ka unemployment rate lada pipet khamtam ki khina ki benang khilung menta ki benang wat ki kam ki bapher te ka jing punlut jong ka pisa jong ka sarkar kat jing pet jong hi ngim yu i ba kata ka spa ka pho ka lech shisha ni em shi kita ki pre bapher ngan chu ai pi tang iwe nuksa hau usnem nadu usnem arhajar arfuar de arhajar arfu hadu usnem arhajar arfuar ngi sei ka data jong PWD baki ong ba kumba news pa khat sau crore ne news pa sau crore ka PWD ka penlut ki project ki bapher jong PWD hi ki arsnem hande la da fi pet pan na kita ka pisah ka baka la penlut ka PWD hi projects jong ki public projects ki ba penyan ka PWD kumba sau spa tam crore ka letang sha ubay brio ka letang sha ka ubay ka party te la da fi mut sisa ba kata ditang ka nuksa ka shu ai tang ni iway department ta ka mut sisa ken ha baki om ki brio ka spa ka pho ka letang sha khindiat ki ti par ka spa ka pho ka lanang pen kiu shu ya ki kam dei ka dei bo shukran tin ham saya mo kala dei tin ka ba se ka shong nong rim ha shi sahi te kita ki jing penlut ng sarkar kita ka peni ba ka sarkar pleng ha kanu kom la ka penmi ka pisa ban penlut makana ru mdei ba ka ong ba ka aya ba bon ba ba nambat kan tiu ka yo ka kot jong barokhat ban improve ya ta ka quality of life jong barokhat ne ka shu ai bi thik bi tangi ki bre ki jong la jong shu ai bi thik tangi ki bre ba le si ke nang khrau ka spa jong ki le si ke nang khrau ka party ka ba dang rule menta to kum ha kata ka kenti la da pipet ba ke yap mano ngi yap mangi pa ba te la da ka sarkar ka pen
ko apso kan no ru bakala penlut pisah sibun ban kentiu ya kayo ban kentiu ya ka state ndai tu ke jing kentiu jong ka state kata ka GSDP bala nang kio kan mi usnem kata ka spending ka bala nang kio man usnem ndai habakut pan ngim ui bakatu ka spending ka lej pan ne em sibabun ngur kibreu kiyo tang khniat ngur kibreu kata ri ka first and foremost ka bangi kwa man keli ya na kaliang jong ka parti ya ka sarkar ka pemerintah bat ngi kentu ya ki lada ka long nang ni syakmat nai le kan kumta nomor ba kalapoi ka kalapoi ka ka por ka pale sing in the pet in ya chrum cheneng yu i bopun palat ki khna manta kim yo ka kam ka jam kim yo ka ka opportunity ban trai kam ru ngi mi i sisa hita ba ka wealth creation mo ban ong ka spa ka pho ban kan tiwi ka yo ka kot kam da le sisa hi ki pa ba ro khaj la de ngi phai pan na ka capital expenditure let's say ka health department mo ka health u ka kata ka ban shu ong no ka health jong ki pai ba hi ban shu ong dei in the page kum ka long manta ha ka health budget jong sarkar kum ka ong ba kala spend pisah laki laka nadu in the page nadu usnem 8000 ar huwei hoai ka spend tang kum ba 6000 spa sa ko ar crore ha usnem 8000 ar pusan ar pun riu kala spend kum ba 8000 crore kala long double ngam ong ba ka klem spend ka sarkar hendai lada pipet sisa hipat ya ka kot ka khia am kham tam ki mar ki mata jong ka kot ka khia lada pipet ya ka CT scan machine lada pipet ya ki dawai lada pipet ya ki ru ki ba penan kam sisa hi ka kot ka khia ka dei ka ba ka inflation jong ka kot jong ki mar ki mata jong ka kot ka khia kim dei ka inflation ka ba dei jong ujuru jhem ke inflation rate jong ka hapo India jongi menta kala dei palan ya ka khat 100% sisnem meaning katiar ka basongdor macam snem sis pa tingka menta kala songdor sis pa khat 100 tingka lada pipet tang hapo ka new plus nem kala double ka rate telada ka sarkar ko ong ba kala spend khambun handai ka spend hai kam dei tang nakalan ka pisah wa pila man spend handai habakot pa ngi kwa ban ui hakanu gor kom ken ki spend pila penlut ne man thit ki jingthia khambon pila penlut ne man thit ki machines let's say kum ki CT scan machine ki MRI machine ki ba khambon handai lada pipet si sha ka kom spend ka pisah ngam tharai kan dei ka bon namar tang ka inflation jong ka ru kala palat ya ka ei ka ba ka spend ka ba penlut husnam 8000 arpau let's say 6000 crore ha o ar lada kenya ka jo ka pisah hau ni usnam menta kala poi ko mashi 1000 plus 4 crore telada ki penut 1000 crore ngami i bakal akiu sisa kata ka jing spending ha po ka health department te ban ong hi bangila penlut pisah khambun menta ka health department lada supet ngi kanum poi sia po sia ka madan ken su omno ki bala pau mde bakal ngi susna mangi ka socio economic review jong 2025 jong ka sarkar jong Meghalaya hi ka pen i benia ba hi hang ni bawat ka jing kha khun ru na kisis pa ngut ki long kami ki ba kha khun tang ba nyo pho ngut ki kha hapo ki hospital la ne ki kha ha ki ka kital bingi khot ki institution lai pho ngut ki kha be hayeng na ki tu ki lai pho ngut ki ba kha hayeng ki om tang 100% jo ki ba let's say don mano ki don ki midwives na ki mano ba pen kha ki ba bon hi ki bri ki pat yo kata ka basic healthcare ru hadu menta hapo Meghalaya jungi telada pishu omba pila spend kata pisah khambun hane ngim yu i pat ba kata ka jing spend jo phi kakta sisa ne em yo uduk usuk kakta sisa ne em ki pat khamtam chenong kendong pli kidang wan hi ka tu ka jing sitom menta wat ka vaccination ru kadang duna wat da ke ru kadang duna ngam yu i ba man laus nam kanang kiu habangi ong ba ka state kala nang kraw ka spa ka pho habangi ong ka state kala nang kraw ke ngiru ngi kwa ban i ba ka quality of life ru ka de ban nang kraw ke ngi kwa ban i ba ka im jo ubri ru kanang bahaken kam dei ban chu ong no tang musubun tang kapisa ka jing ma ka long ba ka pisa ka ba penlut ka sarkan kam laj chu pa ba te ka sa kot bitang he tu ki khniat ngot ki bala pam lu ki pisa jong hi jong ba khan jong ka pisa jong ka bari ka hok jong pa ba ki la bam ka spa ka pho ka ha ba ka laj tang shi tu ki benang ru spa ki nang kraw ka spa ki benang du ki nang hiar ka yo ka kon pa ki nang hiar ka ta ka quality of life la dang hi pe ya ta ka healthcare kum bakalong mentang nasngohi nakaliang ka parti ngidi ban pasngohi ka sarkar ban ngi kentu ye ki balase ka ka budget phila depsna handai pet khambania shu ye ka e ka ba phidi ban le ye ka e ka ba family ban le namar ba natharai kal apoi ka pot mentahi ban pet ka chabangi phai ka jing jinjar ka jing system khamtam ju ki pat ki pho kala nang ta shu ye ka imlang sa lang jungi tela dangi pet pas se ka education ro
ke education ho ai ka jing puli ka jing puthi ka de ke ka bangi sngo ba ki don kam ba handai kumno ka sarkar pan man hakani tang hauni snam man taw snam ru ka sakut betang hita ilai hadar hundus pak crore kata ka spending jo ka sarkar menta ka education lada pipet pat ka basyakman makanaru usuk ngatrenga u honorable CM dingi hapo ka assembly hu na uang baka estimate jo ka education kan datang lai hadar lai pak crore meaning ya ka spending jo ka baka spend mentau snam bari ka spending ban spend nu snam uban wan kan hiar hadu lai pak crore lada ka hiar ka lai pak crore te balik ka education sector jungi kamiyu ada feedback yang kini ke data kap dah pau hi hang ni ngatrai nga hapo state jungi hapo ka secondary level higher education tang kumba khatsau ngut khatsau persen deh nak kisis pak ngut tang kumba khatsau ngut ki student nak kisis pak ngut ki student nak liang ki senrang ki ba continue ban pulih tang kumba arfu arngut nak kisis pak ngut nak liang ki kentai ki ba continue ki ban pulih tang kumba khat prangut ki student nak kisis pak ngut ki student ki ba continue ki pulih bomod hi babon ki student menta kim tre su ban pulih ki la kwa ban mi no naka jing pulih balai ki kwa ban mi no na jing pulih lese ka sarkar kam penlut bah kan haki ki jing don kam ka balese ka ban yarap iki lada pipet takum ki kot ki selaru ngamong ba ngidi ka de ka kamram jungi ban keli lo de barok khai ki jing keli mo man la ka pon nga pet nga phai shudum cheneng wat man ki kot man lo snem ki pher si pher lada shukhen immen jonga ipuli class 6 menta nga song class 5 nga ade ban len no sa class 6 next year ngarang la em ban penengkam da kajuk kot ka ba ipuli immen ne lada pipet ka syllabus menta man lo snem ki pen pher anda let memut ban puli da kajuk kot ngamla su ban juk ban puli da kajuk kot namar barok khai ki kot islam aro khai ki la phelot te mo kata ki ka yeng kasam ki me ki pa kin kap thet si thet kot thamai haduk anno ki la ban ofot to me fi nga ka education kam ni ban su pher haduk ata man lo snem ba ki khna ki ba puli ki ba puthi ki bleu kim don su kata ka bor ki ban le thet ki kot thamai man lo snem kim yo shu kata ka jing puli babon tak daw kin sedang ban i sunan sa ka puli ka puthiru te kani ka khata ami ke pat wal na kalyang ka sarkar ru kam tre pat ban penut ban pisah kam tre ban om man kentiu shu kata ka kot ya kata ka jing puli puthi jadi ini it lightly ek banga ngasno ide ban shu on no ki resort mo jong ka jing penangkam jong ka jaj ban riu jungi ka wei di kata ka kot ka khya ka wei di ka puli ka puthi pat ka wei di ka mnu phi penut di ka pisah ka nu ka kom khnang ba ka pisah ka spa ka pho kan le ki pai ba na kini ki lai kan tingi pet kat jing pet jungi ngi i ba sarkar ka ya bakla palan bat hapo assembly ring mu i pan ba ka sarkar ka pet benia te kini ki te benta la da phi pai ka dei ken ka hok ban la ngi kili ka tai kili de ka dei ken bang ngin su thu ba le se na kalian ka sarkar kat nang mi usnam de ka poverty kanang kio ka poverty jong ka state jungi nga threnga ka ba publish na tu ka organization jong ka sarkar ka niti ayog ka ong Meghalaya hadu 27.79 arpho hinyo 0.8% arpho hinyo 0.5% kadi kata ka multi-dimensionally poor people which means kadi ka poverty line people arpho hinyo yeng nakashispa yeng kibriw kimyo ka kot ka kata ka yo ka kot ka babyang telada ka long ha kata ka rukom tu super khat ma phika education ru kambyang ka health ru kambyang kibriw kidang taban ka jingduk ta sha e ken nya kata ka jaj ban riu jungi telada suki ngi mi i pat baka sarkar ru ka penut pisah ha ka rukom ka badai ka balesi ban kentiu kata ka kot ka khya ban kentiu ka education te ini poverty li jungi bala dadan lupa kata ka level ka bala high nang ni syakmat le tengi so bakan nang kiu shu te ngatrai kade ka kamram jungi mdei ban su kodokti ke jing bakla jong sarkar hane kade ka kamram jungi balesi kade ka ngi ru ngi ban pensu thu ka sarkar bakim dei ban pej kata ka rukom kide ban let's say relook biang ka ka budget ka bagi bakile focus shu ka health focus shu ka education focus shu ka capital expenditure wannum ailat tam shu ban bam tang khnyan mut kita kispa ki pho ki bala don lupa ka spa ka pho ailat baki be ki brew kit nang yo khani ke ka jumut jong ani ka press conference jungi mantam de ban kodokti yano ru kato ko data kade ka bangila yo kade ka legitimate data bangi yo apo PWD hi habangi file ki RTI ki atharai nga officer fin se yo hi dala de ka bor badi ben yo ka jing kentu jungi mtam de bangi kwa man kodo yano ru
ngidi betang man pesutu iki pajba kan bakar kum penlut pisah ke sarkar katu ditang keduk sa bang IAP na kalyang ke PWD department kabala si kumba nak pila sutu hiam nak hinyo spa arpo krore ke pisah saus pa tam krore ke ya tang shu bai brio arno brio tu kami hap kan teban sei ke kerteng hani kam dei ke rukom mo nama ngi ya kren nama ta jaj bendeu ni kwa man bendeu ke jaj bendeu mendei ban ke dok ti ke jeng bakla jono jono no ne ke aka pro khat ndei ni kwa ba ka sarkar kan non sensitive enough ke ban sutu ba le se nang ni shakmat kam dei shu ban ya hai dai rukom te Get bored and hungry, can't put our minds to rest. Need something quick and easy, got no time to wait. Something delicious, something different from the rest. It's so delicious, delicious. Wanna get something yummy, just get some yummy. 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 Yummy Noodles, the perfect snack partner.